nga pediang subhaya pi barok ki parlok baju stanat ban pe ya ka khasi mobi rikam menta ka sngi ngawan ra sapi ya ka film ka bakal teng update status bla plat pet ba hau snap ar hajar khatpra chapang uwe khna samla bla yo bol jadu lamba ka fun thma jong u yo lot kat ka ba ukwa tang subu ne pen pau hapo status habas dang lapen I baka kemi jong u kalapen biang bam na benta ki khun ban late class na ba artat kade ka sngi ba ulet nangkong bat kalalet ban kersiu thia ya u na ka benta ban ya bam no haba phai sakaying ka sem jong u kadon hapdeng ki kenrum kenram namal baki kemi ki pa jong u kim judon ka jing yasuk hapdeng jong ki haba ukal la poi high school ularung hapo bat wat ya ka kamra class jong u namal ba ulet kli na ki khna bariu kai kumta ulah sa thong bat pelong ban un poi slem kat ba kata ka por pat ulai I ya ka thei samla ka badang hi kai jing roi anda lawai kelas ulah let keren ya ka bat yaro bakadon kasur babang bat tang si phang lawan uwe uke bayar wai lang bat ka bat kam samla ya ka tamba ka ong pat bakadei tang si parlok bat u kat ba udang ba marwei hakata kapor para khna lawan ban berngem ba usyong hakajaka bam jong u hanrei une ukhna usukran kai penban u bat kila kla long sipar long kat ba ki khna rukai kla penthun da ka batit da ka dot haki bat baro kiliar khi benya ki anda lami nang taru kini ki rukai kilawan penthun da ka bale huki da ka fun jong u wat la ula kerpat ban ai ha u penban kila sim kabu bat penpat dusmon penban yaka ha kaju ka sngi ulalen ban pensnai ka fun jong u ha ka we kamal hangne unong di ula dep tip lut ya ka belajar ya u chuwa ban snai ka fun jong u ula hi kai sat bat ula seida ka fun thamai bat batai ha u saphang uwe u ap smajing batang supos ya ka ka ba ukwa an ulong sisa ha ka jing im jong u anda ula poe ying la sei ka fun bat ula sign in yalade kum unong panan kam yaka kapus ka banangkong ula tho ba ukpa jong u unwan phai ha ka sngi ka babun rangkat ka kali baremdor bat ula thiano ha ka step ka babun ka kali remdor kaladon sabar bat lakmen si kat dei kakmi jong u kala patha ba unleit bela khnang ban yo bai phnyang bat kanyarap ban siu tang ya ka bai insuran habala poisa school ulakli na la uparlong ba ujuyu asngau ne em yo apps bakal teng u universe nrei ma uru umbana bat sngutu ya ka ba ulaong kat badang ya keren kumta ula ui badon ka audition ruai hapo college bat ula leit mare sata namal baka cross yung uru kadon hangta suab leit perform ula oblon hau apps majing uba ukwa ban long nong ruai namal ba uklem ai kerteng ya ka kumta haba ular wai hapo stage lami penbanda kasul bas yang ka kenthei bat penlong uba u George ular khi yap ler ya u namal bu la syar khi ben ya u lalit mare sya unong le jadu bat unge ya ka jadu jong u nrei balei pan danga kwa ban ruai kami kum kasur kenthei ula batai ha u ba udei ban update your status man ka ba u kwa kumta kane ka apps jadu kan penyo kat ka ba ukwa anda ulawan pha seying usiam ba ukpa udon halaying bat ula let kdum da ka jingmen ukpa ula ong ba balei phimnya ya kane ka kali ula jubam ba udei ban yo kam yo jam khnang ban yo bai phnyang anda janmin kiladon ka jingya bam jalang rengkan anda ula let sala ka kamera ula sei la ka mobile bat update ya ka jingkwa ba unlong norwai bat chat kum u Bruno Mars kum la chai sa college ula let sa unong hikai jingrai bat un ruai biang hangne sisa ula yo bor da ka barwai bat chat thik kum Bruno Mars bat ka cross jong uru kelayar wai lang bat u bat penlong ba unong hikai jingrai un yap bin ya ka sap jong u bat ula yo bun kilai hapo social media ha kata kasngi uki lawan challenge ban yasyo bat ukal suwa ban kawang ula update status ban yasyo kum u Bruce Lee bat ula yo bor kumba ula kwa
anda la janmin kapara jong u kalayathu ba ukail ulayasho watla ka kmi kala khuslai bha chaphang jong u handrei ukpa pat ula island banlit din hakata kamin ulakli na ka cross ba ka kwa banlit chai bat maka kala jubam banadu dangrit ka kwa banlit sangkai hafiris wil da ka magic app jong u ulala ban pen ulong bat pen kemen sisa ya ka jing im jong ka cross jong u ka falling in love ya u ban ma uru ula promise ban penjob ya ka singing competition ka ban salong shen ha ka singi ka babud uperlok jong u ula kemen bha ya ka e ka ba ulale bat ka jing Q state ha ka sap ka ba udon ha ka ne ka por ula kum ya thu ha u saphang u apps majing ba udon ka ban nongkong la nge satya ya u ukal ula ai percent da ka skip bun khnang ba ula ban pen shisha ha u haba kilaya pentelun saudong ya ka college wei ukhna ba jule ba he ula wo da uding hoki bat hangne ukal ula dom ya ka jingle jong u bat ula ai kala ha u ba unya eka anda ula accept ya ka challenge ukal ula update status ban la satya banya eka hadu bala jantara eka kali bat tengkhu ha ka dustbin bat ula shar khiben anda ula lit kai saying jong ka cross kilarwa ya ka jingrwai ba thau makahi anda la poi ha music class ukai ula ong ban perform da ka jingrwai ba thau maka bat unong hi ka jingrwai ula menjur baro arngut kliak men ba kliak kendu anda kalalej uke ulawan pan kero ya u sasisin anda ula lej bambat la uperlong ula kular banuwan ha kasngi bade jong u haba uderik ulawan rung biang baro kliak kerho ya u bat wan le bos biang ya ki bat ukail ula ong hala uperlok ban challenge ya u bat ban penhiar kerdan ya ka ba udon haba ula lej ban impress ha ukut ula syat kum unong le olympic namar ula kumpus bakla ha status bat hangne ru ukut ula yap ler ya u anda ula update biang ula khot ya ki ban challenge bat ki hadu ba ukut ula yap mat ya ka jingle ka jong u pensyong ben sendon ya udering ha ka tournament bat ukal ulala ban penjob ladu bat ula pau nam shu anda ula kendu biang bat ka cross jong u kalaong ba ula klet ban wan ha ka rehearsal singing bat ula kular ban ampep shu anda la janmen la don ka party bat ka samla uderik ru kalawan lang hangta bat da ka basuk kala penbi ya u kat ba uperlok lem ki kimi ki pa jong u kila up slam ban wan tang ba sha ei ula klet yala ka kular bat sha tan ha ka samla barim udireng kumla sai ukal ulamat ya ka jing sosi namar ba ula i ya ki ba i bathon ki ba ya sem nang kong na ba menta ula hap long marwei biang wat la ula lit pan mat ru anda ula lit kai siying ka shal litu ki sem bakim sutanat ai ya u kumta uban se ban lit chat toilet ban update status bakin i ya u anda ulawan sisa ka magic app kala trikam sabapalan namal baka kmi jongka klale samla penban ya u hadu ban se ban pen kran na ka ying jongki bat ka fun ru kaladu na ba ula kum penham ta lamare bran sakajaka badon unong le jadu hendrei usiam ba ula ja nang ta anda ula lit phai sngusi salaying usiam bah ying ru kikmi kikpa jong u kila kaja biang bat sngusi ru ba ukpa jong u udei tang ukpa tingkhun jong u bat penlong baka step babun ukal bat ka cross kilaya sem jing e ban practice jing roilang bat unong hikai ulak thakli ya ka jingjia jongki namar bakim kwa asu ban ya perform lang bat ha kamit shua ban ya khun ya ka final kiladon ka pre party bat shua ban kren uki lawan kni ya umai bat ya thu ba ula panon kam ya magic apps uba usala ban long kumne henrei ki pat ba kim nge ya u wat la ukai le thu hok aki bat ka cross ru kla i ya u mar ka jing sosi ha ka step babul ula ong hala ka kmi ba un pep class bat kala ong balajia ayu ya u anda ula ya thu kala aimen sim ya u bat fix ya ka e ka ba ula le bakla bat ha kata hi ka step ula fix shua ya ka jing e hala ying bat ula sedang ban let pan mam na la upar lok
da kabalik saying jong u. Namar baki kimi kikpa jong uparlong kim ngej yala ukun ba udon parlong. Kumta gila kemen si kadai e balada udai sisa uparlok jong ukun jong ki. Kadba uloyoni pan udang dom sa ya u. Ha kata kapor anda ulapoi ha kelas ulalik yasuk sabat udiring uba uyasyun bat ailat no au kum ukapten kumba ulalong mensua. Kadba ulalik banyak kendu bat ka cross jong u. Usyam bakim ruai su da kajing ruai bakila praktis. Kumta ulasyu ngam bat cupet tang na jungai. Anda ulami nang ta kasyar litu kala ap ya u namar ba ulalik kiar sisa ya ka. Bat kalapan pau baka i sisa ya u. Anda lasdang kajing ya lekai bat kasinging competition. Namar kadai hakaju kasengi. Ukal ulami madan banyak hun haba baro kibahing bat kikmi kikpa jong uparlok jong u kilawan lang bansaki ya kajing ya lekai jong u. Anda kamsipang ba ula ya lekai ukal ulakum ya tengku bat ubadai persyak bat u hadu ba ula pangjur. Watla ukus ulapan bor ban ki ya aireng biang henrei syam tre su namar ba utumu ban ailat biang sasisin ya udering ban penjob ya kata kajing ya lekai hoki. Anda ukal ulapoi sa dressing room lioni ubadai perlok jong u ulapoi lang bat u bat baro arngut kilaya poi sa singing competition badon kasamla jong u. Kadba ka tim jong ka kaladu jing kermen lupa namar ukut suru ula pendu mensim yaki. Shua ba ukal unrung syapo ula kendu biang ya uki uba lakhang lanti ya u. Bat hangne ula pensothu ha u ya ka e kaba ma u ulong bat da kajing ai mensim jong u. Uki ula ai sendan da kajing tem ba unlet perform no. Ba kasamla jong u kelas ngudiaw ba kamla ban perform ha namar belaban pelat kajing ngusi haka. Kadba kata kapor ukal lawan bantem da kabar ruai sendon da kajing ruai bela thau maka bat baro arngut kilala sisa ban pensobit da kisur babang jongki bat kibahing jongki ru kilapoi lang hangta. Anda kiladep ruai ulapan map naka ya kajing le bakla jong u. Shua bakan keren ai ukur ula keren haki ban ai kublai sakipat ba. Anda uladem ula dilit no ya utau as majing badon hakafun jong u. Tang kumtahi ula ong ba ula yo biang ya kajing long barim jong u. Kadba kasamla kala supet jendat nangta. Anda lami sabar kilaya sendur lang bat unong le jaduru ula don hakata kadur. Kasngi babut lioni ula yo samla bat baro kilaya ro ya u. Kadba udang persyang ban keren ya ka henrei kam sengap ya u. Kumta umban se ban ong halade ba ukmen ban ya kendu bat pi. Kadba dang ong kumta kelawan pai so u bat kilaya i biang bat ka film kalapoi no syakabakut kublai sibun.